Khublei pi pdiang subhai pi sha po jong kenika session ke jongi ha kenika step jong kenika sngi hoj ngam tip yo le se kenika de ke sin ke ban kong na kam ta jong pi ba pin join bat nga po jong kenika session kumta ngap deng subhai pi ha po jong kenika session ke jongi ta ke we sho bangan sdang ya kenika session ke jongi kwa ban ip ke we ka disclaimer ke ban kong nga ngam long uta u export u ban batai lut page phang ke ai ka phi de ban le ke ega ba phide ban le henry ki jinghikai ki banga ip ki long tang ki ki ba nga shem ki banga lap ha ga jim jinga but ki long bet kar kum ka jing snow ka jinga kar kum ki experience ka jinga ki long kita ki ba phide ban bot henry lada ka don kami phi ba phin bot long phidon kam ban shim ya ka legal advice kini ki jinghikai junga ki lap ki long bet tang na gam ta ka jing ai jimut but la fin jet ne pinam jet ya ka shong happy te sagawe ha shobangin po sha kata bantang kwa ban kali pi ya ka we jing kali kong ngam kwa ban pen pau ya ka keteng jong pi ngam kwa ban kali pi ya ka we jing kali hatu kalong ni em ka babyang na kapta jonga ban pen pau ya ka dur khamat jong pi le ne ban penio sngau ya ka surkan jong pi sha ki no sngap ki bade ki viewers ha po jong ka youtube nomor fitip ba ya kene ka ba ngin saya keren ha kene ka por ngan sa upload ya ka hapo jong ka youtube paralok i jenga nagliang jong ini ilong kemi iong ba imkwa ban penpau ya ka dur khamat jong i imkwa ban penpau ya ka kerteng jong i ya ka snong jong i ba ikwa ba ka kerteng jong i kan long confidential imkwa ban penpau sha kinong sngap ti omele ka jing snang ka ba ngin salayo lang ba jong ka session jong ha ka step jong nesngi ngai skam bakal long ka jingger khu nakamta jong lang baro ki ba pet ki ba sngap ya ka jinghikai ha ka sngi ka jingkali ka banang kong ka ba ka long kemi ka kali ngan shu summarize ka ka ongkom ni sa ngam tip ban le shu kumno u khon jonga u badang shi post nem ngan tho ni u khon jonga u badang shi post nem karta kata ka point banang kong Henry ulong ubas new ka jinglong ki kat kum gujung ong jangka ba long us new ka jinglong nang ta upan pai kitien nang ta u le yakiwe pat ki kam new but usdang ban jerong keti leni ha kawe gilyang usdang ban tu usdang daga ek baret usdang ban jerong keti ushim ya ke ede ki tiar kita ushim ya ka ki pisah oit kata ki tiar kitar ushim ya ki tiar kitar naka ying jong ki wei anang ta but hoi ngim la ban len ba kata ka jingle jangi khon ka pen le ran yangi kum gi kimi gi pa hoi i persyama buat ia solution ke banangkong ke ba ini ilong kimi iwat kelong ba istang ban syok ke banangkong kata kalong istang ban syok ya khon nang tapat ila stang ban berngam ya khon nang ta ka penting hoi penting penting ya ukhon daki shokno ki polis pat kumta ter henry kini ki baro kim trekam it is not working but hoj kum ki kimi pa haba ngiwan kum kini ki benta ha ga jim jingi ni sngewbha kum ba ngila fail ha kata karukom penhe pensan ni khon jingi kong kebanang kong nga sngewban ban ai Khublei phi na kamta jong ni ka jing shlor jong phi ban phla nani ban ai ya ka jing phla sha kinong sngap namar bun sin hakni sngi ka bang imenta ki kimi ki pa habaki khon jong ki dakat habaki khon jong ki sniu din long kim kwa ban pen pau ya ka sha ki we ki bure ki sngle ran ngakwa ban i thoi phi ba phi phim don marwe hakni banta bon ki kimi ki pa ki ba bure ya ka jinglong jong ki khon jong ki sngle ran but ki sngo do jong karmen patang namar ba ukhon jong phi ule bakla ngan ongi phi ba kam shemut ba kum kakmi lene kum ukpa phila feel no ha kata kom kapan he pensan gi khon jong phi haba ukhna utu lene ujrong kti naturally kapang kendit yaki kimi gi pa
jing berkat kebanangkong kaba ngikum ki pa kalong ukhon jengau la kala ulalong unong le kam snew criminals Henry haka jingisha kam longta ngani thoi pi ka we ki khana khamtam ki khana haka phapo khat arsnam garta bunsen kim skau tho ya ka jingmu shisha ya ka jinglong trai ngan ong phimo ki khana ki ba khat arsnam garta kim tip ya kata ka jinglong trai halor jong ginu tiar haba phi yalam kai ki shakinu jaka haba ki kelak bende janjinya sem kelak bende shiyeng ginu haba ki yo iya kinu tiar ka baki itnat ki kwa ban yo ya kata tiar ki ong mei pa ngakwa ya kata tiar kim tip jong no kata tiar ndra ki kwa ya ka kalong kata kalong automatically ha ka jing jong khana kelak bende ka tiar jinghikai kelak bende hadukan kelak bende la village ka per jong ki yo i uso lene ya ka pisa halor jong ka me ukhna unshim ya kata khlem ka jing skau thu don ka ka jing skau thu ba ka ne kalong ka jing bakla lene ka jing bha la kalong ka basnyu lene ka bha bonsen ka desh phang ka jing skau nat bat ka bakim la ban te lakam hoj ngim la ban len kat ba kinang san kina kilastang ban skau thu ka ne kalong ka bha ka ne kalong ka basnyu this is good and this is not good then this is bad Henry what la kata ro ki yai jrong kati kabanakong don ka ka baki kwa Henry kim la ban yo kata kam penlong ki bakin tu kabaar ki sngewbha ki la syaid no menta ki lekai bat ki perlok jengki ki perlok jengki kira ya ki tiar ki beremdor kira ya ki pisah ya ki jingbam jengdi but kita ki khun jongi haba ki ya lek rengkat bar kita ki sngewbha ki la syaid no kumta ban impress ya kita ke perlok jengki ki stang ban shim ya ki tiar kita la ban ki pisah la ban ki jingbam la ban ki no ki tiar ki stang ban shim ya ka kenang ba kin stand dan kin long kiba yo ya kata kajing keingan ong kajing yaro na kita ki parok jengki kebalai ki kwa ban yo ya ka attention wat la ka long ka rokom ka basnyu ne ka bha ki kwa ya ka attention lene ka basau ki yele persha ya ka jing sngo menta fil ki le ya ki bha phim yo kim phim patiaw ya ki kumta da ka bakitu ki ong ba ki mi ki pa kin iathuh khana lene kin ben pau yang tak jing skau jengki ta kalong ka dau ka bakung san ka penlong ki kena bakin tu teng ushim ya ki barit kala bende u tu so nak per jengki breu nak per jengki para marjan nang ta bunsin haba ukhna utu phile kumno bunsin haba ukhna utu nak per jengki breu ni shurki ni khodi u dakai wat habaki para marjan ro habaki tip ispang kata ka jinglong jong khuna nomor bo tu so kile kumno ki makiru ki stang ban rakhe bro arli ke joko points ki sar khe ki stang ban khe nganong phi ba kani ka jinglong jong uta ukhon jong phi kaban gong habaki yo ya kata ka jing rakhi mo ki sngewbha da ka balek kumne ngapen rakhi ngapen keban ya ki bahaya ka samjinga ngapen rakhi ngapen keban ya kita ki para marjan jonga ngan ong phi kumno kata kala bang kata ya ka jingim jongki khun jongki jong phi ha ka lawe jongki ka ege jingta teng haba khuna ushim ya ke barit kaban kong phi ong kumne u khe ya uso nak per upar marjan ha ka jaka bangin penbej ngir khim ban yo ni ong pej ulong khuna badakai katno ulong khuna bashalak bat hakum kata khlimat fitip artli ki ek berung hapo jong ka jimut ka jimberkhat jong ta kana kamnang kong ka jingtu ka wanra ya ka attention lene ya ka jingmuja entertainment and attention habang ong hangne attention kemut ba ki kimi ki pa ki yatho khana phangjonga pitin emba ki khanna haba ngi yatho khana phangjong ki sngot nat ba ban yo sngewbha ki kimi ki pa ki yatho khana phangjonga I am the center of their discussion ikan nak kim tip la kalong ka babha lani ka basnyu lada ngiya tho khana phang jongki kisngot nat kata ka ba arpat kisngewbha kata ka jing to jongki kamlong ka ba serious lani lada ki shimya kinu tier lada ki kimi ki pa lada ki para marjan marpa kim dom kim bitar nga kata kamlong serious kani ka hikai khana ba ka jing to ka barit ka ba long ke ek ba la man pdiang leni ke ba pembiria acceptance and
entertaining kaba pdiang bat kaba penbiria barkat bana mi isi por lada omdan bapen bet tikna yaki kata ka jinglong kalap nang roy bat kistang ban jam sa sha wepat upur ubu kham he bat kin shim yaki tiar ki bakham he hot ni kum gi mi ki pa bun sin ngim ju poi perkhat ba kan longumta bun gi mi ki pa kalong kaba natural ba henre hangne ke e kaba ni la ban le haba khna utu la kalong kaba pisa la kalong ka jing ke tiar ye lekai lene la kala banlong tang usok barit ka e kaba ngi de bel banagong kidei ban pen phai hi ya kitu kitiar ki bakishim wat la kilong ka e ki baritam kidei ban pen phai da kaba jajai yalam ya kita ki khon jo pisha ki para marjan ai yaki dalade hi bakin pen phai ya kita ketiar bat pan ma bartat kane kate ya kita ka jingkle bat ka jinghikai ya ka jingma kaba la ban mi na ka jingtu nanta ka banta ka ba ar penlong ya kata ka jingkren ka ba jai bat ka ba khut haka jaka bangin shop haka jaka bangin bernem ya ki khon jingi keli ki ya ka ba ki jingkli balai fishim ya ka ni yarap iki bakin sengaut hu ba ka jingtu kan penmong ya ki we ka penduk ya ka jingshanya bat kam de ka kam ka ba ki bru ka de ban le batai ya ka jingma ka ba la ban mi na kata om tang ban pencutam ya ki henry ka ai ka jimut ba ban long ubru ba hok bat ubadon ka burung nanta ka balai wat ju ai ya ki khon ju pi ban yo ya ka jimentoy lynba jong kata ka jingtu jongki kala ban de kuso kala ban de ki pisa kala ban de kitiar kitar haba ki shim ya kita kitiar kitar kala ban de ki sweetmeat ki shim na dukan wat sha i khon ju pi bakin bam ya ka tu ko sweetmeat lada ka de ka tiar ki lekai wat sha bakin ni lekai pen phai ka lada fi ailat de ki bakin yo jimentoy leni ban sngewbha lynba jong kata ka jingtu jongki shen kin sa shim klem ge jing tip jongpi lada ki yo jimentoy lynba jong kata ka jingtu jongki kan sa poi ka por bakin sa jong tip yang te ngakwa ro ye phi baphin enroll na kapta jong course ngamar ngamla ban batai phi details bar khoj phang jong ki ek e ki jing batai hapo jong tang hapo jong ni kapor fila ban ne enroll na kapta jong ka course ka jonga ngan sa ip ka link ka ba ngala batai luj phang jong ka jinglong ku ka korkom hikai ki khon kat bakum ka ni ka juk ka bagi mynta fila ban thit ka kot ka jonga ka ba ngala tho karokom hikai ki khun hakan ka juk ka bang imenta lani fila roban enroll na kapta jong ni ka course ka jonga hikai ki khon kumba ka ten jong li ka ong hikai ki khon jupi hagalan ti ka baki deban yai nado ka por ka baki dangret but haba ki larangba kila hero kinom kendria na kata ka kam ka jongki ka proverb ka nong ka ba arpu ar ka khot ka hendro nangta kolosai ka nong ka balai ka khot ka ba arpu ka ong kumne ki kimi ki pa wan nom pen bitar ki khon jupi hadu bakin hadu ba ki khon jupi ki do jingkermen kane ka pen kan mau ngi ba ka jinglong discipline kam wan lynba ka jingti lene ka jimple rai henry ka wan lynba ka jing lynba ka jinglong yaisha jumpi lynba ka jingi pat ka jing shempang tang nges khem ba philio ya ka jingor khu lynba jong gane ka lynba jong gane ka session ka balangkot e bat phi nges khem ba phin sa wan biang nakamtaban ban join bat nga hakisngi ki ban sawan hoi Khublei shibun ni phiro nakamta ka jingnong laklo jpi ban share bat nga ngai schem ba phin sneng phin gan tiu khon jpi hakalanti ka ba uli ban ya khnang ba unyo i ya kanuk sa jpi bun sen ni mi pa ni ju sneng ni chu sempat i khon jingi tang lagi kitin hende ka kam jingi pat kalong mar khong po kum tanga nga kan tiu i phi ku ki long to mi ku kong ka e ka ba phi ban le kalong pan ishwa da kanuksa ka jpi kumne ki khon jupi suki anda ki lang nang he nang san kin bot ya kata ka ji ka jongpi lynba jong kata ka jik nuksa ka bapi pen iki nganong phi ba omdon kinu ki khna ki badakai ladangi la ban hikai ki shisha kin bot ya kadenti ka badai to ngin pungkot no ya ka session jangi but ngin second do pihak ke pat kapor ki por ki janga ha bakut jong ni ki ka janga ka kwa ban khot ipi sha po jong ka training program jung hakaba ngala aya ga jinghikai phang korkom hikai ki khol jingi kat bakum ka ne ka juk ka bangi menta ngala aya ka details
hapok jong kata ka ngajinghikai junga ngandon haduk khandai teli kita ki modules leni ki chapter hakawai pakawai ke modules kandon kumba asau dan sama di ki video khandai teli ki modules kidon de ki phau teli ki video hakabanga ip ka jinghikai kumno bapin hikai khon jipi kamla omele ki khon jipi ki la bande ki badang kha leni ki ba la samla kata ka ju kalau kan apply nak ta ka jingim jong khon jipi ngai schem bapin register ia dia nam ta jong kata ka training program jika link ngala bu hapok ko ka description jong kene ke video filaban check ka go pa ka link ka ba filaban register nam ta jong ni session dan ni filaban message nga hapok jong ka mail ke jonga ngin sa kendo ipi ka bi part ki video tad hadut por bye bye stay safe